Roy try. Ngay ngui try hang ni skingi on wan biang shiki ka jongfi. Lemba ni ka program jong potnet. Marchi sha ngi dap da ka jisu comment ka bakraw he bingi man ai. Yani khtin ka jong blay. Mangi ko apria subhai fi baro ki nong pe ang ni skingi. Ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ublon nong penem jingi. Mangi ngi sha ba fi yo ma chi bun ka jing ka kulim ba ki discussion ki bangla dap ha ki tayo. Bagala long sha ka jing ka ku ha ka yin ka sem ka jongfi. Ha ka GM ka jongpi. Mari ngai kan ga sngiru abang ye kran kan ungni khtian ga jong blai ngai kan ga khtian ru kan wan ra ga jing kala kan ora ita ga jing ku ha ga jim ga jofi hey ba kan ga sngiru yo ban priasu bhaya boro an ki pastor ban dai ba kum juri pastor pimolong ki banya hikai ngi kan kum kan ga khtian ga jong blai bagi priasu bhai fi pastor ha kan ga sngi kan ga discussion ga jongi but ke bangi kwa ban let ban ye kran kan kum kan ga khtian ga jong blai kolong ki jingtem ha ki isutu baki long yang long sam baki jingtem ki wan bara kan kasi le bani pet kumno bat balai ki wan kita baka jingkali ka bani kong tamdong akwa man kali pastor mo pastor kalong ne kumno baki jingtem ki wan hap aki yang kisam kulai sibon pastor rang ya ka jing priang ka jongpi so kemen sa chisen pat mengiyo bania mer na kaktin ka jong black but ka ba fila kali ka jingkali sepang ka jingtem nama bonsen habangi ong ni kentin jingtem bonsen ni perkhat makadai ke kentin jong testament ke barem haki por menta kimdan halarangi pet pat ki so pat kampan pau ka bible ka ong na ki so ta ni to ni pet habe bon ba ki long yeng pat ngi yu i kata ka so jong jingtem ka don kum ka nuksa habangi yu i ka jing shong kha kloi ada klik mek par mon shwa shong kha kloi ki khon ru ki mek pa ukpau badi pe iki kondu poi saka badi dapat kata kacing long aurea dapat ru nang long yeng yo i du ukpau aurea pe ki kondu ki ya jaga ju ne ki jingpang ki bayar ke bemot ke jingtem ke don hayeng kata ke don kam shwa ke ban kong ya ke bangi habban pidiang ba ke jingtem ke don hayeng nama bun sin ladang ngim pidiang ba ke jingtem ke don hayeng inong kumnu kawan siapa inong kumnu kawan kadai hangi bangi pediang ne em baka jingtim kadon em haja lang ba kumno bangi tho lang ba kiso jong kini bangi yo i baka hiar pateng la ban long ka hiar pateng na do ki me ki pa jongi gi pe ka jingim la jong wat yo gi pe ki khon jongi ro ka bomot kadon ka jingtim balada ka long kumta ngi hab bar sung tho kumno ban laj ba shwa ban laj blai kawan ka dau hi ka dei tin ke jong blai ka ong na ka kitab Hosea ki briu jong a ki sakma nama ka jing duna ka jing tip but namar ba ki briu kim tip yu blai ki shu sngo ba don ba du blai hanre kim don ba du blai nama ki shu sngo dala de ka ba ka jing tim ka wan ban trekam kum ka nuksa ha ka long yeng ka jong adam pi ka jing tim ka sedang na ka long yeng ka jong adam ha ka long yeng jong adam ka jing tim ka wan hiar ka daw ka dei namar bau adam upen kenya ke ai ke ba ublay ula ong ya u ba nai bam no tau so bo adong kani ke ke jingtim kawan be ha ke jingem jongi UAP we ke de haba ngi pen kenya ke ai ke ba ublay adong mu kade be bangim kongo kade ke jing bam kongo ka we ke de ba ublay kwa ingi bangin don kalong yeng ke ba kurku hana de ba ubriu pat upen kenya ya ke ai ke bau blai wong kan fi de kata jisu ai kan nuksa na ka gospel ke jong Matius pat kum joro na gospel jong Lukas bangin te lagi jong ki long yeng halor mau siang batoi ka tin ke jong blai ba la dang ngim te ngim ngam te kum no kata ka jing tim kan umon kan ngi kwa bangin te hi dala dieta ngim ai lat you try mo pastor wa ong sam spa punyoro skawi ka daw ka long ba hakalong yeng kababal ka kren syai kata lada empat penkentang ya kata ka jing syongkurim ke jongki taga mut ka jing tim kawan bat kababal ka ong be lada ka tengah ka long ka bakentang wa tau tengah ubam ngai du long kentang lani lada tengah long bakentang ka tengah ka long kentang lemda kum ta ki khon chaki ki long ki bam kentang ni namar ba ki la long ki bakentang kum ta ki khon chakiru ki long ki bakentang tadai inda la ki pulai ka tin ka jong blai na Yohanes long bakhanyo ko to pen kentang ki da ke jing shisha ka tin ke jeme ka long ke jing shisha
Tadeng ta lada kim ya kat kum ka ketien ke jong blai ta mut kim long gi ba kentang ta lada kam dan ke jing kentang ta ka mut hi unong shun udan ta ka ketien jong blai ge tho engi lada no no tai gi yang bat mai udan kaman pen kentang ka lam da kum ta ha bu le chaga thma wei pat wan ban pen kentang ka ta ka yeng yo bu yap no ka ta ka thma lada pen kentang ka don be ka jing yap ong ka ketien ke jong blai ngi pule ka ta mo now Deuteronomy nong ba arpo ke de khot ka ba san Kong kum ni ka tin jong trai. Te ki rang ba kin kren ho tau pai ba. Da ka ba ong uno ubalate ya ka yeng thamai. Bat ubam pat lapan kentang ya ka. To un leit pai pat sala yeng. Yo ba un yap ha kata ka thama bat uwei pat un pen kentang ya ka. Fi kabamut hang ni kala kran shai be la da te ye king thmai don kam ban pengentang namal dam pengentang man la ka singi ka don be ka thma tal da tau breu udei ubreu uba la pengentang ye ka ta ka yeng kamut ha ka thma unim lem da kum tau uniap namar ba khlem pengentang ba la da u khlem pengentang de hang ta ba wei pat u yo ban shim ye ka ta ka yeng ba tau wei pat u de soitan Pi kalau bujur ba u David ru ong ya kata ta ba du blai haba. U te jutang u David ba du blai. Na u blai wan ya te jutang ba du David. Ba David ong kumne haga arsamel nong ka ba nyo de khat ba ar pu kundai ong. Namar kata men sobha man kerku ya ka yeng u shakri jome ba kan ya isa akmat jome junam na ba me la koran ma me ya kene atrai u blai ba to ai ka yeng u shakri jome ba on kerku ya ka junam da ka jingker ku jome. Lada kamdan ke jingger khu ke jong blai lada utrai haikmat sakalong yang ke jongi ke bomot usoitan upai bara ba usoitan upai am ke bible ke ong na ka kitab Genesis nong ke basa pa blai u yakran baru kan baru ong kumne ke dekat ke behnyo nong ke basa ong lada me la le ba la ma me bat lada mem le ba ka pop ke shong linget ha ka jingkang bat shame pleng kan long ke jingkwa jong u bat me ru men san sha halor jong u fi wang ba ka pop ke shong ha jingkang la u ble kor khu ya ka yeng minot le na e ki batay ya ka ta ka bible on sa spar punyo ngai pastor on la kampan kentang David wang ba men kor khu ya ka yeng la da kam long kum dam ka pop ke shong ha ka jingkang shong lenget nan shong linget dingi haban pet mono bra ka jingkang jisu ang ayang jingkang atiet ka pop ro ka yang atiet Tiano ngiple. Bat mo la dangi puli ke tin ke jong blai. Na Ar Chronicle kalau menyau ni rekod ke ba. Kasan ke ong tiki kemat jonga kin pej bagi skor jonga kin snap ha ke jing duai kaban pelong ha ke ke jaka. Na mar menta ngala jiet bangala pengentang kentang ke ke yeng. Ba kerteng jonga kala ban long hang ta hala kerta. Bagi kemat jonga bagi donut jonga ru kin long hang ta junom. Kamu sin bangi IT ya kata ke yeng hal utrai upen kentang ni kata ke yeng. Padahal tai ke baki duai ya ke baki ki keren na kata ke jaka ya ke baki ki ut mo na kata ke yeng try om baka khamat jonga kan long halor kata ke yeng padahal ta ba wong mde na ke khamat jonga om baka donot jonga kan long hanta junom padahal ta ka jikeli ni ke singi ke long hatungi ai jaka na kem you try ya jaka na you try ai jaka na maka yeng ke jungi baka jingtem kan numla banwan Ladangi mai jaka ka jingtem da garong mai ban ngiyo i babun nangi menta haki long yeng Kim ai jaka ti yo blai. Ki ai jaka man ya usitan na. long gede ta men posto kumba nginya poi biang moshu adam men fikren fi om baka basdang be ke debet no adam but namar bu adam ukam kongu yu blai kawan ke jingtem but ke kata ke jingtem Fi ka jingtem pinde yo i ha ka por jong adam bat ka em nang kong du ki chabe. Na ka presence jong blai. But ki kam so ya kata ka jing chabe ka ban kong ni la ban ong fi. Henry, na marjo ta kajing sabe pat. Uso pat jong jong kajing tem ngiyo i. Bau Adam udo ya ukon ubaar u Abel. Bad ukon nong kong jong u penyap. Ukon ubaar jong u. Kata ke kajing tem. Balada kadon kajing tem ha kajing ke jong i. Ha kajing em ke jong i em ngidio i ya kani gowe. Bawat ki kon jong i ro em. Lada kini si parar ke ya surut bet. Ngi ay ki the best ngi pa school ka babha. Harang ngimi apa di katokan nong apa bahada kingop man haka drops haka kia haki babun kijing sneo ka bang ngiyo i mentaro naman ngi persyang man ai ka babahakat babaai hala da ublay kurku yang kata ka yeng ka jongi naman yo ngi ai ka bakan jado ta ngi ai ka bakan jado di kata kitab Hosea mo kalau nong ka ba Henry wala da pipuli haka ni ka por storang fi layo pipuli ka kalau nong ka benrio ko dia
namar ngamon ya ka jing snai te om ya ka jing knya bar ka jing tep yu blai ban ya ka jing aingo thang Fi ka jing tip yu blai ta ban ka jing mentang ile yu hiang. Ni ai the best ki ka bakan jadok. Ni persyang bet. Pe mentang ki trai ki brio. Men siru ngi metau. Men miru ngi metau syo kapor. Ni trai bet. Wala ka sengi try bet. Trai bet. Ni ong bangin penbiang iki kon. Penang pen start pa iki ben puli. Syata kum ta ter ngi ong. Henry kai ya lampat. Pila da ka longi ka jodam ka jat ben riu ka jod. Pala da ka jat ben riu ka jod ka ri ru ka jod. Kum ta da ka don ka impact ta. Ka don ka impact ka nong ifi. Tadai na mar kata ngila ka longi kam sutu ya kan kum kani ka por mantam. Pa ya ki kon jongi yo ki jot ta. But ngiru ngi ai kata ko ju ka jing jot kum ba ai ki kimi ki pa yang ni. Ni klam pendekut da ya kata. Ku ba menai pastori lakran sepang ka jing kentang. Dai na mata ka sti cuma nongkong kuren no menyo ko omo. Namar ki kimi ki pa ta ki kon ki long ki ba kentang. Tasuman mantang nga nang ra ya ta ka jing tim. Ka jing tim kalong nuksa kum ka HIV gen. Larang nga don ta knyang HIV. Larang don ka jing dai bat ka breu. Kata ka breu ka yo. Bat la itai kon ka pun itai kon ru yo ta kam kut da no kani ka knya nga mo pastor man tali babon be yo Bon ba. Kalong jing tim ka here generation. long ka kata ban pendekut ya ka jing tem ka debet ka jing kentang ka jing kentang ka debet kata namar blai long wadam ru kham sutu de pastor ya ta ka jing syukur par babon ki berki syak syukur tarau ba ki syak syukur kiwan kini ha ka jing ka jongki but wangi apet syu mo ko aban syukli kani ki ba kum kini kita ki jing tem ki bawan hakilong yin kilok sam ka kiat aurea klimsi nang ta mentali te namar jeng kita baro Ka jing apat. ka jing apat pi ko sok jeng adok ba upol ukran ka di kita sudahi sisen kawan ka jing tim ki sok jeng adok baro ki pau ki pau lu ki sok jeng adok sok jeng men sim la pensange no but sisen bala pensange sok jeng men sim em ti sok ki dok ki wan rabe ka jing apat ka jing or pat ka jing dei ha ka song man kam long babur ku man ta ki long kemi ki yam Sepuluh ma pastor kita ki so so jong ka do ba kata filak ban sim ne Galatia kalau nong besan ke dekat ke ba tendu kat kendangan pulih namar ki jingle jong ka do kalong ka ba pau ke balong ka ba klim ke jing bom khoi ka ba le nuti ke jing mani blai thau ke jing aik sut ke jing yashun ke jing yania ke jing pihun ke jing pitar ke jing apai ke jing akhlat ke jing apai niam ke jing bisnei ke jing buat jing di kiat hau ke ba kum kita syapang ki bangalamaham lupa kum bangalamaham mensyua ya kita ki bele ya kita ki ru kinum yo ya ka hima ublai kita be pastor la da puli bo ya kita ki ba yu ne om dang kata pina puli ru pol u batai susu be ha ka balang koren u ye kren hang ne kel nong ka ba riu ke ka ba jia pina pe dekat ba khandai ter ne pim tip ki bam hok ki nim yo ka hima ublai to WhatsApp on syukur ya pi ki ba ya kai kan thai lemne ki ba ya mani blai thala lemne ki ba klim lemne ki ba rang long kan thai lemne ki ba ya le sangsi parashan rang lemne ki ba tu lemne ki ba kwa la lot lemne ki ba buat lemne ki ba kran ben lemne ki ba khwan tam kinum yo ken ya ka hima ublai sekawin ka sutu lada ka don ka jing ya pat ha ki yang ka sam kam kta dang ki angut mo ka kta ki ko Tal bara. kidan kitu ki interview ng iba kidan ki breu ki ba ha ni gisngi kar kom phongjan ke jong ki kar kom kran ke jong ki kata ke ke ba ki le na ke ba ki pen pau se ka prathai plen kam dei ke ba mi na ka do not ke ba komen kalan ka wi kan thai ke bis phongjan ba pen pau le ka met jong ka plen kalayat lang ba ka child abuse Fi kalau syale ben ke syak tim ke syak telak ba wadi tanda out of frustration dah kami ke tu bangangan le persyak mentah maka pongjan kum tu ka le kum tu begini ki biat tem ksut ki biat tem kam dei plan ka besumi ibai kum tu kadai namar baki kmi ki kpa kadai namar ba kata ka yeng ka long yeng ka baki kimi kam dei ka long yeng ka ba kam dei ka long yeng ka ba don ya kata ka ba kenja men sim na ba kenja blai ndai kami na kata ka yeng ka ba kenja ksut tadai ta na ka ba kenja ksut ta kami hi ba kenja ksut tadai ta pleng kam kta te ta kimi ka kum blai kren tan pastor bang ba ka jingpang la na ukpa udan kam bit tang kami ta ka bit wa ki khon ro tadai ta ka jo ka jingpang ikan wan
balesi kimi kepag di tek sembahin re usok tu mi ben lagi kon na bani isai kata ka jing lek suit ndai tan kimi kepahan re ka jing lek suit kan da pa perthai isai ka de leng ba jong ki kon ta dau pin pe ni ki sngi ki jing lek Halloween go shia riam suit riam eng to ka to ka de ka ba mi out of frustration kam de boleh nomor ba kemen de shu kwa pen mi jubor ta ka jing kemen da ka ba shwele kum ne kum tai ba ka ba long persya ban ya ka man ka jong blai ka tin ka jong blai Dia kata. temde nang kat taru andre kidang dan ru sakitu ki baya syong kha para kan thai prashan rang katu kam dei plang bolong normal katu ka dei namar bakal adon ka jing bitar katu ka donot jong tinggi khonam urung syaitan nang tu am ban pen kelawat kata ka jing snow ka jong kita ban pen kelawat kata ka jing long ka jong kiru tadeng ta u syaitan ula ban altar wat ya kata ka jing long ka jong kita jing long kan thai jing long shin rang ru namar ka pop jong ki kme ki pa Tadi kata Allah dah ailat itu syaitan shin siam un shimlut barok. Usaitan ukwa be manonra ya ka jingtem. Namar ma ulong ubalah saktim ta. Tu ukwa be bakata ka jingtem kan roy shangi ki brio. Namar utep bangi ngide ki bakordor rahmat jong blai. Uji su ang alam nyo ya ki nukli ki jong fi baro. Pi kham koridor barang kita ki sim yeng. Udah batai te kita. Hakasam ka kran ya kata ulah tahu i pelai yangi. Bersaitan ukwa wang kumpangang along basyatim. Piru pin long basyatim. Kumpangang ala siapan hap no na beneng. Ngakwa ba ma piru pin hap no na ka jinglong ka jong ka jingem jong ka beneng haki yeng ki jong pi. Ngakwa ban wan ra manga dei na mata ki bru em kim su tho kita ka jingtem dei na maka tam ki kumpa menai pastor krens pang jing membi. Si sen bangi yo try em ngem dan kam ngin kemen da ka kiat. Ngim dan kam kanun ka festival jong ka perthai ka dan ra ingi jing kemen. Namar man ka ski ngi kemen bangi don how try. Mo ka jing kemen ba ka perthai kam laman ai le ka perthai kam laman sim. Ngi don ni kata ta. Hare ha ka perthai em man ong ban kemen don kam ai ta. Baru syaitan upen ngop ya kata man ta pin dapat. Namar ka long ye man ta don jing kawai no em don kiat pi. Man ta am dei syu ka kiat ro man ta don drugs. Kuno ni ayu. Pakat ngila poy syaitan ngem tip ngono wi. So ka ai badang wan sa khawat le la try 4 wan. La pipet ka no ki jingwan sini sa jala jong iro nama ka fikal long yeng along batim pet ke bawan na. Pi dei nama kata pe ba mansua ngisro be balat nya ka jing tem li ai jing knia lang berot jing knia belang kum ta lalat nya ka jing tem. Lalat nya kata ka raibi. Hatu ngilat sasa. Nada. Ngilat sasa ngilat ta. Namar bale ngingi perkhat da ka jingle ka basyabar ngilat nya ngim su tho bakadon kam bana po ta ka jongi kamen sim ka jongi kan pai jong blai to blai u shisha bo pelat yangi na ka jingtem pi kalong thik kung ka long yang jong sakhayos ha ka to ko por ka long yang jong sakhayos ka long ga bala shatim na ki pai ba baro sakhayos ude u nongkrong mot u tax collector mde u nongkrong mo chom sujar kan nongkrong mo u shim khajana na ki pai ba ula shim ya ka tender ta ka hima rom ka sai ka tender ba manu ban yo e kata ban lum khajana mo ula da siu lupa ya ka hima rom ban menta mo u na ka banta ka tu ka ni por u yo ban lum na ki pai ba ban ha ka to ko por ka mo ude u jiu hare mo upat u shim na ki ne ki pai ba ba ki pai ba baro ha ka to ko por ki de isi e ki nong lum khajana ki ong be ba pop dia kata Jisu aku no ulet bam si Matius lu bo ulet bam haba ulet bam aku no ulet bam bat ki no pop haba ulet si sakaya su namar beleng kini kim la ban pedang yang kini ki yang percaya ki jiu dah kini ki yang percaya la ki jongi perkhabe ki no pop bat Jisu haba ulet wah kajing penem kawan ke namar beleng usakaya su kloi ban kala ya kajing tem ukala aku no na kata kajing tem ro kadau kadai usuthu no bala bam klop ongan siu ta klop ong Jisu kan ai no eme. A black money can be a white money lamba ba ai me muklam le kata usuthu ya ke ebo de ban le nanu bala bam klop ngade ban sil upen bet dia la dia bat usuthu ro de ban ai ki bedok ula pen bet dia la dia bat uji su ong kacing penim kawan ha ka yeng jom na mer melong khun jong Abraham ki breu ki ong nium de shu halu trai ong da fi kamot kacing tim ka don fitu ka daw ro ka dai mau pastor namar fitu usakayos uwanra ya ka pisah ka bam de ka yeng kadang orang nuksa kata semen beremo pastor entah Thailand sepang wakan kada kita ma bangi puli na kitab Joshua ngi mau blai ong be lada pilai le thma wa juan ra ge ru ta kata kada ko order no blai
Henry akan wan ra wan buri itu keksiar bagi kita ki Jacob kita ki wan ra hayeng. Te namar bo wan ra uburi ya kata kawan ke jing tim nengkong Israel. Hado begitu lengo angkum num ta. Hado balala investigate la ti ya kata kanong rem kum ta lalap wa pleng ke dau boro ke dai ke jong akan. Tading ta habala tip ya kata namar ke jingle ke jong akan ke yeng ke jong baro ke haban safa. Baro ki haban jenjar bat la penyap ibro siang. Baka ba semua lengo hadin nang tu blay wang sa ilil at mabiang sa simpat. Fi, ya ka ay ka mo blay wang hablay kata. Ya ka ay ka mo blay wang bay kalong belatim kalong belatim. Ba ya kata ka belatim la daw blay wang kalong belakkerkuru kalong belakkerku. Tagare ka tangi haban ya bikat kum ke instruction ke jong blay. Mday kat kum ke jing yu i ke jong i la ni kat kum ke jing smut ho ke jong i. Tagare kata Kita sobat ni sutu namar balik KB credit pastor bentan mau pangsa chaos but ni sutu de babon ngoi fi kidi ba dan sudah ka jingtim balik namar balik ka jing pangsa Oh. but kemai pastor ya nak nuksan akan ka yin ka jon but ni sita lada bamsap kawan bet ka jing jon kali ka pisa belatim. pisa balatim kadi kita babon ro ka jing sisa ri babon ki yo pang ni ma to ka pisa Kadai. Pi ke bamsap kalau menjing pom dah. Dapat nabar ti bibiang. cancer Kan sar mo. Kau di bahasa siapa dah. Kau ai boleh bopang susuneng ni duai. Hari kini kadai ke simpang pa dia kajat benriu jongi. Pi jongi em bamsap di mono. Ni ngi perkat bamsap kidi tang tiu syong syuki bahe. Hari kono fi la bamsap ni spoting ka. Lene deki hajar krore kadai ke bamsap ide kama jong play. Kamu ngi haban baik ya kata dah. Kam ni ke berat ni ke bahaya. Kam ni ke berat bahaya. Labab tu belabab. Tinggi teng superkal pan ayeng. Ngan ai nuksa kum no bam sap sedang. Hayeng imei pa pati jing thiet. Katam dar po tengka. Ngi tapi popol jong. Dong kepisa latih lut. Katam dar po dan jinglong kena. Itu jinglong kena. Halu dalah he. Kasdang tu. Kasdang nang ta sobar. Dapat ti jing thiet. Pe chua tai la ai ko si spang kali thiet. Pe chua tai namar pipat ong bai jimbang. Dalam pilihan sebagai siapa jembam yang kita lah hebat, lagi office ni senor sim kini aku baca. Kita lama lain dah. Fikir ni dia kecik sedang. Dia nama kata beli ngim shoot lebet ya kayak begini balik dah. Iya, so kamu fi batai nama kajisdang nak kayeng deh. Nak kayeng. Balapoi nak kajisdang nak kayeng, poi saja jingtray, saja jingtaru, kapoi kata. Tak ada sedang di berat dah. Tahu fi om ni so ma fi om ni kajisdang nak kayeng. Iya kerja berreal, bad dia kari. Kata Bakata ka jing te babon pat im sutho te kata. Batang teng ngi ongi proof. Tang namar bom dan proof kamut dah namang iyo ini so dah. Nang kame bagini proof ba kumno pilih sim pisa. Harang iyo i dah kiso ba kumno ka jaman ta hakalong yeng hakari hakajat benriu jungi kai ka ba jaman ta na. Petang dah kiso dah. Namar boleh ngi so ru em sapang ka to jing bang pitep. Bon kiwan ong ngi thak bania kentok bania keranda lo kata bakalong kumta kalom ta haring iso kasdang na ibaret dangi kumanai pastori crunch pan gajing pen kentang fi larang ngi suto dong pen kentang bawa pastor hidat namang babon nangi ngi suto kentin kentang ngim tebi ke jumut kentang tadai nama kata ngi sebut pen kentang kabot lasnayeng syukot be yaki pastor ne raba balang ne munu badai ya kejing sang syukot duai ladam de kristan khot ino ru pan duai yang mulapan kantang kisip sting tang kata dah hande khidat pastor ada pi pensuk thet kemut ayu ka jingmut kentang Fi ladangi sungul tho yang ktin ke jong blai Fi hap kan mau bi ni ka wei baka don be ka pop tan rai ka pop tan rai ka don te namar bakadon ka pop ten rai te de heng ta ka banen kong kalong benghap pediang yu Jesus Christ. Baji sien bengila pediang yu Jesus Christ komunong penem u Jesus hagading pna ulada ba iya kata ka pop ten rai. But habau la ba iya kata ka pop ten rai te de heng ta habang ngila pediang yu ngila long kentang bat ka jinglong kentang ka bamut hila set apart. Kamut ngim de shu jong kata ka jing tim ngim de shu jong ka perthai Ring ilak day ki jong terai. Kamut haba ong la kentang te kamut la pen kentang ha utrai. Tadeng tangim day shu te. Ngim day shu. Jong kata ke jing tim ring ilak day jong ke jing kerku. Kada kata. Maringin berat no ro ya ki bam kentang kan. Sai no.
Say no. Usah tu say no. Orang kita pernah jangan. Kim đây kia kentang say no. Bom khôi dah. Ki bom khôi. Ngi teng ya phat doi ngim say tu bom khôi pat. Bom khôi dia ke bagi dei hok ta ban siu no.ผมดอนเวงีขึ้นมาผมได้คริสตันเขาบอกกลากับผมหมดนะอุเซโนอยากกระตากเบลย์กับอุจุมันเนี่ยเด็กเสียร์บัดอุคลอยกับบันเบรดกละทรายกับพอร์มันตาแต่ตะกี้พาวลักก็ต้องกละเดยอุคลอยเนาะบันเบรดสุบนวดเนี่ยกระตาน้ำมันเบลย์องค์นี้ได้บัมkentangบัดงานสตุนัดบ่ต้องการได้บันนี้ไอ้สกรีเบลย์องค์นี้มองกับบ่อยู่เบรดเนาะสตุนัดแบบบนุมนู่นไปอยู่น้ำมันกระตาได้บัมkentang lah Fiki kasih kinget jangan nego imo. Lada ong badan telan ayam kap leca sim. Bat ki hab ban mi lang khut nam ta. Mlong ban sim ke eru na kata ka berim. Ki hab ban sedang bet daga bat mai. Nama lada bu tang di wi so skori baret ru kata ka berim hi kadang sno ang ta. Talalang iwan ra sya kanika jinget ke jongi kalong kum ta ngasgo ba ki kasih ki ladap sutu lupa kata mau beli lah air lupa kajing mayan hangi. Bagaimana kita kan ni kawan bina kekhtin ke jong beli. Ya kata ka bam khut temlahi. Ban bu hayeng la ne ban penyat da kata. Namar ladang ngilongkat pengilong ru. Lada kata ka beremi lada ka bam khut ka dan. Tamut kata ka yai pur bat ka yai bit bak kata ka jing tim ru kan yai buat bina dian. Fi mentah kong kakiat la ka don hayeng ta don jing tim mem Don. Ra ka slip tim ka don da la da jing tim yem Thì ngim chụp khối tại tăng bộ lọc mình bà nên tăng cái lọc bà kalau kan bà tăng kita bà long bà ngap su thốt ta mình set apart kom ong pas mình kerpang lah deh ngim lah bani snok lang namar kadai ka jingai nama kita sin ya snok am lang ya shong di lang la ngam shong di ru hari ngang pediang ya kata rubuan ba ki kan thei khasi namar ba ulok un ba un ya shong am sha yu ulok bot perlok un wan di kat hiang Kadi. Tempriang rai kecing tem. Pediang. Tiki kon kiyo ipai di Song lang na narut don iweli tu khalau jana nga song narut. Ki the ki bu spo ada di lang bo di kon. Haru klarong di. Fi kum ta ter ter. Dan kupal ni ke kemir mo. Ke bong ki ben tang skrat. Patan dah. Patang dah kelung. Terdadi pot kelung la sai pot sasyo. Kadi kata so. Mono bos sedang pak. Mono ikai. Fi kita ini kecing tem dah. Mon ngi haban pen khoi te kita baro. Kadi kata long kidi kimi ki pai rin ko ki bai kai mo. Ku ngasud ong te ki kani ba kidi me ki bai kai barong kili sim kuai. Ni ba ti bha sim te ki pai bom kuai. Di me ki ba kili te secret. Di bai ti jing thiet te ki pai kala di secret. Fi lamar radi ko chispan ai bikin show. Ki ke secret. Te ki kon kira su tho banu play kam kong san secret. Banu boleh kam kongsan itu raja. Kum tak ter dah. Tapi perkat kata kajing tim kan miar fi. Haki longi. Fi, dia namar kata. Fi dah perkat kan ukan tu dah. Ukan, udah ukon jang wadam. Wadam udah jengdai batu belai long kejo dah. Mau long ukon jang belai. Harapai ukan jisim sting sih belai. Kadi kata. Kedai namar boleh iya. Ukpa ke kemi. Ke pop juki. Tahu udah keli, mei, pa, long kumno pereden, tahu, mana bala aban batai pa, di wadam, usaben ta, kata kecil deh, ngaptip, kumno bau adam, interpret sepang belai ukan, bukan apa por bau li ai atau so dah, jika jingai ngo ke jang usu ai so jang ke kundo, umdai ada ke download baru, ada ke download bapa, dia entah ke Bible ke orang kata semen temai, lenti jang ukan, tapi ini kata nama boleh ai ada bapa. Kawan baik kecing ki bitar yo namar ngamtep yo kumno interpret dah ke Bible kam tolut kita baro namar yo wadam wong de ngal ta chale ben chabe so am ngamtep ta chale ben ke bomo don jingmong na don jingmong larang domo kidon kibreo ta la file che history ki mong te kristan hake history mo gitu khalai spa ki khalar spa fi ki kristan bali peniap pun kadang tu jingmong ngamtep kumno interpret pakai ke bajane kalau kum joro baki kon jong yo kim su to ye ke ke bangi ai ngi interpret kumno sapang jong blai ka so hanga pada pi ke jing interpret larang ngam pi ngim nang pan interpret ye ke ba blai di besisha ne ba shu gi shlong ki niam ne kum ta ter yo ngi shu ai tang ye ke niam ta ki kon Kadi kum ka shulong pateng la pateng mo kum Jesus Christ Ukraine mo ba kini ki buram ingatan ko miyang shiter na kan dono kan singai no. Kadi kata. Dai nama kata kadi jing tem manta ka roy kum ni. So ngim tem rusak bakan wan ayu. Haki ski banong wan.
Lada mentang ngim kindet benrio. Lada mentang ngim kelan maka Bible ka ong Timothy nong balai mo ka parsian. Persen. Sebut lada beriu tiada ke yang ke pisatu lek menop store ke yang. Lada utia dan pisah tu dia no pen no nai butu. Ngau vi ka ba ya kata. Lada pen kentang kata. Saya lah. Sebut menta ngau vi don't way pastor lap mensuang apa long pastor kata apa balik bedi. Orang tai trei ngonong vi kumtang pion ni dah. Sna yang lai malah nabi. Yang tai pastor perkentang yang ampan kentang ra yang. Yang beli pimpan kentang. Pion yo tulap kan nong. Sna yang lai malah. Ibu yang kata yo tulap kan pim deru na yang berspa. Kita tadi jingkili. Kadang kau iga jing itu, bagadan ke jing pengentang yang telah hot ika balang berok mah. Baru kelewan oh lai buram bet teh. Bakadai ke jing kerku ke jong blay ke ne ke yang tam. Na balang ir kilai pengentang ilai sunat lah ya. Long jeseng ta lai bam lai adi nang ta. Anda lawai kata ke jeseng mo. Bulan tau beri habar ke nyu isusi bau tarwan jeseng lang. Teki keli fi ba fi de na ta ken ki ilengok mo yo. Yung beli fi susi kemni. Yung tengah susi pala nge jeseng. Ona kai kita fi susi. Yung susi ke de kan. Mau niu beriu niu traju ne ke yeng na do menne. Wai buram be chu blay te na ba de blay ba de. Na de mangata bi kayu bentuk de mangata. De manga bong mi lem ne yo ka de ke yeng de bi kai mangan. Re yang aku ai buram. Ai buram man chu blay na. Teka dia katakan, ulai syaitan ai buram sya ulai. Fitrai ulai ru pediang kata. Pediang lah. Di syaitan bude menjok ke buram jing sya. Ngong fi menta dunate balong ban lap ubreu ku musa khayas kan. Uba pediang ya ke jing duna. Baru bakloy ban penbet ya ke jing duna. Ngi menta ngi keno ya ki wei na. Ila jong ngimbet. Tanya kung kita ibrek ki ang busak hias bopop ila jog kilat pej siya. Terus khayas de wang hoi ngade bopop ngan pai no. Udah di saya ke guts teh long ya kata ke jing sulur teh. Ban ong bangalatu ngan pen pai teh. Kebaik dia kata. Kebaik. Oh kebaik. Ni. Kebaik. Ada dia Sebenarnya segi beduk. Ada dia kapon mentah tu lah syatri teh sarkar lawan ki ID ne. Kata CBI telah akut. Long kebaik teh pendek kata. Pada kata. Terau Bible kong. Kebaik baru beriah ni kebalong kebalap baru belai. Boleh kada kata. Dia kata pe ananas sapiras eh. Kebaik dia ki bangkonfront kan no bedi. Tak bedi teh. Pi ke syong haki lah ong lupa. Syong haki dah ki dong bengi kwa semua mata ki di polak. Nong ikwa ban ai no sekam boleh sanlak mendu bala ban ong ye ki. Hari ki tok man tu kan no bedi teh. Ki tok teh. Mau ki kebaik. Tak dia kata ba ngiap ban sung tu bi kan ni kawai. Dalam ikwa ban laj na ke jing tem ngiap ban kala ka bomot. Apa lah. But ladangi kala ka Bible ka ong shai kumne na ka proverb ka nong ka ba. Arpo ka khat benyo ka ong ubreu bahok bro ya ha ka jing bet. Suki khun jo hadin jo. La da pikwa ba ki khun ki ti ki jong pigin long ki balak kerku. La pikwa ba ka ta ka pateng ka ban sawan kin long ki balak kerku. Pihak ban ya ha ka jing bet ba hok ka jong blai. Lamda gum ta what expect ba ki khun jong pi ki ksiu ki jong pi ne kita ki pateng ki ban sawan kin long ki balak kerku. Kinum long ki balak kerku. Pisna ki yang bahaya kan ni bahaya. Ki khun jo feel sai am tang ban ai rong ro em kem don bum pisah. Kau kata. Ha, kinum la ban maintain tu ka yeng ke jong fi. Mar balai. Bagatu pisah ka de balatu em ki khun jo fi kin duk. Kinum la ngalai kata te ngalai. Tadi kita la pi pi la sna ki yang ke bahaya. Ba fi trai pi da ka jing kerku ke jong blai. Ki khun jo fi li kin sna shu ye yeng. Ba kata ka ai rong litan la yo kata ka ai rong. Mo, ngai kan long kum ta. Kada ustaz. Lada pi yo da ka pisah ka bom dai mo da ka ai ka bom dai ka ba klam kentang pi bu jing ai ki khon ki jong fi hadian Ki khot hi ya ke jing tem. khot ki jing tem Nama don ngi bila ya lap mo. La kamai bah ta. Wan pedu per bam lut lah. Tak. Muno wan. Muno wan pat ta. no ban wan no Tadi nama kata ke ai ka pi ai ya ki khon jong pi. Ngi hap su tu ta. Ngi ai ke jing tem ni ngi ai ke jing ku. Ke jing ku dei tang hau trai. Man ke jing tem em ngi ai hi mangi. Ke jing ku ngi la ban ai. Henry ngi la ban ai. Ya utrai ta ba chi sin ma ki yo utrai em. Kin long suk ta ma ki. But ngi ngai du utrai un ku fi ko mu Abraham urus pa ba. Umbiang lo dong sedong. Dei bo duna. Hari pindah pek baru Isak dan kapor juga jing kerdo ko jong o. Namar katakan lem sneo.
Hari pun kong yo blai ubet usamba yo artis pasada. Tangi su tho kan ngila manai menong ngakamai kan ne ngale kan mangan ajik sup ya kayeng. Ne ilok yong ba em ngale bahai ni kupa na mar ba kayeng kan long teli. Hari su tho pi ayu pa dikikon. Pi de fi teli ke ulok. Pi sha ayu ulok boleh kumta. Henry pi wara ne ka jingtem. Firu bakamai pi wara ka kamai ka bamhok kayeng. Pi wara ne ka jingtem. Agayeng. Pila ban ay ka jing sumar ka babata mikikon abakipang. Tikna ba kinyo kiapat. Ada kata. Pila ban ay ka jing pulay babastam. Tikna ba kinlong beriu pat. Kata ka day ka benta. Today kata kang boy pastol la pulay bentan. Inon kam tayo try. Manay ba iyo try. Kata kata. Mau pastor. Bar kari kata apa pasal aku magaktian ke jong blay rumah bagi pulih ke determine apa prakada kan ben itu ya ke jing shisha. Kong ke jing kerku nam ta ke jing kongo. Ba ke jing tem namar ke jing bam kongo. Tada lagi skor you blay. Kawan baik ke jing tem. Kum bakal long mau pastor how Joshua begitu kinong giban ma. Hey begitu kinong giban kila skor Joshua. Baru Joshua udah tem iki. Maka dia kata ke Bible ke orang kata isu orang ba uang susu tham kata andre andre susu tham dia beri jong blai kada upuli ba ke Bible tu quote na ke Bible andre ke original na ke orang ni balki rang ba kila ong haki ai bakin im kum ta kin long ru kin nong tho ding bagi nong tung yo pai ba baro kum baki rang ba kila kren haki mentati philong ki bala tim ber wei na pi onom lach na ka ban long marau kinong thọ dieng bagi nong tong ya ga yeng ublay jongi tagade kita kinong gibian ki kalalong kinong thọ dieng bagi nong tong jong ki Israel baga jing tim kawan haki na marga jing syukur teladang iong ba kinong thọ dieng bagi nong tong ta ladang syukur mdei ki breu khamtam syukur ublay ni syukur ya lade tagade kita ngito ngini phai shu ublay kan ka por bagi nam dei kinong syukur ka babel ka ong kita ki ab kermen how try kinom yol erain dari tang kita ki beshet kelak lam da la shet kelahi yau try flashet kelahi la di ap kermen no try pinom yol erain dalele ru ila di na ka yeng ke jong phi na ka ta ka pateng ka ban sawan pinom yol erain nganget la da fidan na ka liang ke jong try pinong legend ha ga wi ka sengi mo amen Ini dua no pastor. Ya don mapi na kaliang ki bapet hak ni ka por ka bamenta yo ka ni ka jing kran pi ong ba ka thau ya nga ka thau ka yeng ngim thau ya no harangi kran ni ka jing si sha jo ka tien balada ka tien ka ta ka tik ya fi ka pani kando ya fi kala bomot Amen. phai no so try long ma pi kum sakayos u ba kloi ban IT lot tamna prakhat kai ka ban ja tadai na mar kata ai ba ka yeng ka jong piro kanyo ka simpen mine dwai ha ka ni ka por menta IT si pastor ben lam ngi si jing dwai ngi sung et bang isngo bang e ban dwai nam ta jong fi ngida dan si shai ta ka min sim jong ka jisu khia nam ta jong fi we pui baro bar nga ngai ba fi la yo sngo ka ktien bar ka babal ka ong phim dei tang kinong yo sngo what I ba fin long tang kinong yo sngo kan re kinong le e ka ktien na mar la ra fi shu sngo klem le fi shu kor no ela di hi ong ka ktien ka jong ble nga ngai ktien ka awan na ka ba shai ngine dwai ka ni ka por menta ba fila ruban le kata om na ka bor bru jong fi no da ka bor jong min sem ko ine dwai try na ka por ngi aingu eme kan ka ktien ka awan na ka ba shai da ka ba shit ka wan na ka bor ka jong me ko try ba ngi ko kan ra ba ka ktien ka jong me ka pen ka la ka pen kan do ya baro gi bi snow ya kan ka khubor ya kan ka ji kai ka no ka ba tim ka lat no na ka yeng ka jong fi ba fin pelat no ru ya ta ka ba tim ba ngi ki ai ke baro kin jalong thmai na do menta walau soitan utmu ban tim ya fi re namar fi long ki bla kentang kum ta ka jing tim ro kan kala long shaga jing kerku ngadwai ngada kerku fi we baro ba fi nom ngole ran ban bret no ya kata ka bla tim na ka yeng ka jong fi na ida ki ai ke ba na ka download jong fi na ki ai ke ba na ka shintor ka jong fi ke ai ke ba na ka mensim jong fi to long bla bret no kita ki baro pediang you try bu jisu hallelujah kum ta la we udah no kris long jing ta ba thmai ki barim kila lek no ki jing tim kila lek no kita ki bor jing baman ke bor soitan ke bor jing dom baro kala lek no pada kami ki barok ki jalong thmai filong kentang na do menta ke sgi la fila pediang ke ktien fin em ke ktien filong kentang ba fi kan bar ke yeng ke jong fi baro kedua yang kerku fi ke teng ke jong Jesus Christ unong penem amen but amen ngai ba ke jing tim kala lek na ke yeng ke jong fi namar ba file asngo ka ktien bat file ro ka ktien what I ba finlong ta kinong asngo ka ktien ra kinong le ka ktien ngai try ker khui fi bara
Bagi cha kan ga sngi. Kan ga tien ka long sha ka jing kurku ka jim ka jong fi. Pada dia nak pering jong fi kan ga sngi fi kwa ga jing duai. De fi kwa ga jing snok. Filap man phone ki number ba fi ati screen ki jong fi. Lani filap man kan do ngi kan ka office jong ka potnet. Ni dan kan ga jaka no ka sngi ba ar hado si san jan. No do ka pot kho ibi jim step. Hado ka pot ndo ba je jan mi. Te tak do bang syam yang pat oi ka sngi. Uble ga jing sup lor ka ba fi baro. Amen.